Kum shi bynta ban pynrung ha ka jingmut jingpyrkhat ki paidbah ïa ka jingkordor ka um, kumjuh ruh kumno ban sumar bad kunai ïa ka, hynnin ka sngi na ka liang ka ophis treikam jong ka District Water and Sanitation Mission West Jaintia Hills ka la pynlong da ka jingïaid rally lyngba ki thuk thuk kaba la sdang na ophis treikam jong ka ter ter ka surok bah shaduh shnong Ïalong bad wan phai pynkut pat ha Community Hall ka Dorbar Shnong Mynthong, Jowai. Kane ka sngi ka dei ruh ka sngi kynmaw burom ïa ka sngi kyrpang jong ka um ha kylleng ka pyrthei ne ka World Water Day halor ka phang Accelerating Change. Ha ka jingïalang ha Mynthong ba la don lang ki khynnah skul, ki nonghikai, ki nongïalam shnong bapher bapher ka district bad kiwei, Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District u B S Solia u la long kum u kongsan. Hadien ba la ïoh ïa ka jingkren lamphang na ka Kong R Kynjing, Executive Engineer PHE RWS Division Jowai, cum Member Secretary DWSM, u R Chalam, SDO Electrical Jowai, u la batai pynsngewthuh halor ka topic Be the Change You Want to See in the World. Da kaba kyntu ruh ban sumar, ban ai jingïada ïa ka um, nalor ba u kren halor ka jingdonkam ka khuid ka suba, bad ban pynduna ka jingpyndonkam plastik. Na ka liang u kongsan u B S Solia haba kren u la kyntu ban ym leh beiñ ïa ka mariang namar ka um ka mih na ka mariang bad ruh baroh ki jingim ha ka pyrthei kim lah ban im khlem ka um. U la pynkynmaw ba mynshuwa ki briew ki tong bad dih beit kumto ïa ki um sha khlaw ruh um ju lei lei. Mynta pat um long shuh, la hap ban pynkhuid shuwa bad lehse kane ka dei na ka daw ba ka mariang kam kot bor shuh ban pynkhuid da lade ba la jur ka jingpynjaboh palat ki briew. Haba buh jingkyntu la ong ka por ka la dei ban shim jingkitkhlieh na ka bynta ban wad ki lad ki lynti da kaba sdang na lade shimet shimet bad u khmih lynti ruh ha ki snem ban wan ba ki skul kumjuh ki riew shimet kin sa pyni ïa ka sienjam jop ba ki la leh haba ïadei ban pynneh pynsah ïa ki um ki wah, ym tang na ka liang ka tnat PHE. Ha kane ka sngi la don ruh ki skul ba pyni ïa ki buit halor kumno ban ïada ban pynneh pynsah ïa ka um bad la ïoh ruh ïa ki jingrwai na ki kynhun ba jop ha ka jingïakop folk song ba la pynlong da kane ka tnat treikam ha ki khyndiat sngi. Ka long ban pyni ïa ki ïa ka jingkordor jong ka um bad ba ka dei ka um kaba pynlong kaba ai ïa ka jingim kaba la batai mynne ki ong da ka no water no life, ngi la ïohi mynne ha ka video. Kaba dei ka jingshisha kata. Khlem ka um ngim lah ban im uno uno u jait jingim, jait jingthaw, naduh pyrthei, naduh ki jingthung, naduh ki mrad, naduh ki briew, ngim lah naduh ki jingthung. Te hynrei haba kylli ba da ka jingkylli ngim, kan long kumno 5 snem hadien, kan long kumno 10 snem hadien, kan long kumno 20 snem hadien. Te lada ngi kwah ba kan nang bha, ba kan ngi nang ïoh beit ïa ka um kaba khuid ba ngin ïa pyndonkam, ngin pyrkhat da kawei ka rukom pyrkhat. Bad kata ka long ba ngim dei shuh ban leh beiñ ïa ka mariang. Namar ka um ka mih na ka mariang, bad da leh beiñ ïa ka mariang, da leh beiñ ïa ka mariang ka mut kato ka um ruh kan duh noh na ka mariang. La batai mynne mynta ngi ong ba ka hot ka dei kata ka jingshisha ka plastik. La shu bret shini shatai, shu bret shatu, plastik te ka bym bud, kan ym bud shuh lano lano ruh. Te ka leh kumno, ka ngam ka poi sha ki jaka, ka set sbak ïa uto u long um. Da kam set ruh, ka khrud noh khyndiat khyndiat uto ka plastik uto, ki poi da ki chemicals na ka plastik, ki chemicals ki plastik barit barit, ka poi noh sha ka tyllong um. Hooid ka um da peit uto da tong im ba ka long ban dih. Tangba hangto la shong bun jait ki rukom kiba sniew, naduh ki chemicals, naduh kine ki plastik barit barit. Ka poi ngi shet, teng kito ki plastik ki set kine dei kumjuh, ngi dih, ngi bam. Ka rung sa uto ka plastik ha met jong ngi. Te kumba shu mat phang pat de kata, hooid, ngi nga don kane kata, mo la kham rangbah hi. Te naduh ki por ba nang ïa kham khynnah kumto, nga kynmaw, nangno nangno ruh ka um, ka tyllong um, ka wah kane katai, da dih, ïa dih beit. Ïa mareh uto, ïa leh lehkai, poi sha khlaw, poi sha ki jaka ba kham sha, mo shabar ïa sngewsih um, ka dang ka wah ka jam, tong um shu dih beit, um ju leh leh. Te mynta ban leh kumto um long. Ban leh kumto um long, mynta ki la treat ïa uto ka um. Ki la pynleh ïa uto ka um ba kan khuid, ba kan poi sha ïing. Dei mynshuwa ka dang pynkhuid hi ka mariang. Mynta ka mariang kam, lehse kam kot bor shuh. Mar la pynjaboh palat ngi ki briew ïa ka mariang. Namar balei, te ban ïa poi sha kata ka phang pat de lehse ka donkam da kawei pat de ka jingïalang da ka conference, lehse ka la kham trei ka jingdonkam namar mynne la ong ba la ïa tip ïa kata ba kane ka jingbun briew, ka jingbun briew ha pyrthei nang bun nang bun kaba dang mih u snem.